Habata kranting ki amli bat ki menteri sarkar ki basha pniai bat long yang kongo jong ki officer IAS unong aiktien ka Voice of the People Party Dr. Batska Marbo ulapan pau ba ki paiba nong song snong ka jala ha ka por election ki klemji ki IAS officer nari ki je ki amli Henry Jinjar pan namar ba ki menteri sarkar khamtam hapo kani sarkar MDA ki shapen kongo bat sha pniai ha kini ki IAS Bun ngiken mau tang ya ki dong ki snong la jong Henry ya ka jabing jong ka jelang ya kletno start kat ba start sempang kat ba sempang klanbor kat ba klanbor haba pipa ya ki brew ki ba don sekretariat ki ba lili pen ka jaj ben rew hi kas celahi ka long ka jaj ben rew ba ka jela ka ba lili pen tutip ya kata ni don kam ya ki minister ni don kam ki nong ya ekonomi khmat ki jongi habagi syong sekretariat kin wanra ya karukom trekam la kabentau paiba om ki minister ki ban ko ngu ya ki IAS dong ki IAS san hang di san dong ki IAS to le kata le dar ong minister to le ya kata kan ong ki officer o kanete bahasa kabajenjar ki minister ki jongi ki langit na ta kada pun labba ki ha ki ni kisna bola le no ke ai ke bacha kalong ba ki minister jongi ki IA jaka ya ki IAS si tingka si put namar ba ya ka jabing jongi minister ki MLA ki jongi la yo roj la sensyar da ki bomdai ki nang hikmat ki jongi ngim cucit IAS ni jet ya ki MLA ni jet ya ki minister ki jongi ban ra ya ki issue jongi ban tray na kabanta jong pai ba Henry onda ki la pois sekretariat ki penhun ya ki IAS ngamong beberok hat IAS kisniu Henry ha gani ka sem gani ka sarkar MDA kelale ya ka kebo ya ka policy la na kala senior kom trekam kebo ompat jos ngau hapo ri India jongi ba ya ka tax income tax ba wan tray kini gi IAS dakhar na sabar ka jela ba wan tray hang ni jela jongi ya ka tax ba siyo maki kami kali ajongi ke ong o pila tray na kabenta ka jala ajongi tungin yap ngin ya siw no ita ka tax ka ba pila siw siya sarkar India na marngirius pa Henry yagi pay ba jong ka jala kim don pisa ko gi pay ba ka Voice of the People Party kaya le bansay yaki brew ki bas ngutho ki brew ki ba tray na kabenta ki pay ba pat nata ka daw wala nang yemla ban sa natakada bangi jit yaki nomi yaki candidate ani ki kartong gi jongi da jit jana yemla ban su pendiang rumah rutet na ban natakada yemla ban pendiang sibun ki candidate